Atau mentangin ya page ya kene ka topik ka by day buat ka SQ3R makanya ka don ka paper 2 mo jong ka kasi language te ka jingmut S kamut survey Q kade question R kade read R ro kade research ko ka R kade review ka SQ3R kadai kar kompule ke bala tau ndau Francis P Robinson usnam kene spa sapundro kuma phaya kene ma askati arno national national niu Francis B Robinson te ka ek kene mo kene kalong ka wei naki ar kompule ba pen klan ne ke jing pule jong u khna ne u samla pule kene ka ru kompule ai kalenti ba kham bha tan su thu ken mau bat pen klan ne ka jing tip ka jing pule ka SQ3 kadon san bentam san tili kilat kata kadai survey question read research ba review te kenika SQ3 lese kadika kadika kumpule mo kadika lese ka men penklan ka jumut jongu akna ban ken mau bha mo ek ba u pule to ngine pek ek ni ki jumut jong ni ki yum to ni pin kong S survey mo S kadika mut survey takas benta survey u ka nong pule u pechua ya ka kot ne ka benta jong ka lesson ta ka basu file enter ya ka title heading sub heading wat kidur ki badon kum ki bapule ker kubor mo dan kong no ki diban pule shwa mo ki ya ka heading mo sama kan asu thu e ke jingdon po jong ka jing thok mo kum kita kan ka pe chua ka pen biang ke jingmut jing perkhat ban asu thu hang no ka lesson ka lej mo to ka ding dari da lej mo ka taj su e te ka dei su thu hang no ka lesson ka lej ka dei ru ka benta ba penlong ya ka jing pule ban kloi ban pentelun tetong sampai sini ya Q komut question hakan ka benta question unong pule uhap apan kli yala de halor ka lesson ba la page lese khna mo upule ka kot lese hanang ta ka kot la pan bu question ken mo khang ba un so thu la ne un kan mau bha ula ban pen kli kumba e ken ka lesson ka deu balai ken ka benta kolong ka badon kam kuno kan yarap ha ka jing pule jonga ken ka jing yale ka penlong ya ka jing pule ka ba sengo tenat ka ba non kam ya ka bor berkat tekum kini ki jing kli mo unong pule u bu ka ko ja ka jing kli ya la de mo kang ba un sengo thu khampa tekane ke di R1 mo thok nga R1 mo kala R1 kamut read haka benta read unong pule bahaya ka benta ka badan hapo ka kot lane textbook haba pule uhaban perkat patwat ya ki jupap na ki jingkeli balah penkre haba upule takamon bat ke jingmut ke jisu thu ka kham shai bat ba temut unong pule mo haba pule mut bu ke nyaki no ki point ki ba don kam ki ba yukum kita ki uhaban mak tetong ina pizza kanik R2 mo kanik R2 kabar ketika research ke ne ke baik pan ka research pat kamut nong pule uhab ban keren anda ka jingmut jong uhi ya ka ka ba la pule ula ban keren da ka sur ne tho ha kasla kan ka yara ban penne dur bat pen klanya ka jingken mau lada don ki jing bakla ula ban pen bet da ka ba bet biang la sa kum nong kum khna ma upun kra ikan ka exam te ba yo ka syllabus temut mbat ka syllabus upule mut hanu gi ka ba khamlong important mut le se u circle na ne u shemi tu ki mat kum ta ken ke jumut ne tu ina pesa kan ka R3 par kan ka R3 R3 ka mut review mut ta ki tu kan ka jumut review ka de ka ma tu ina page direct ma kan ka review kan ka mut ba u haban phai biang ya ka lesson bala pule ban pen kan mau ya ka ba ula pule bat tip ka review ka pen klan ya ka jing tip ha ka jingmut bat ka yarap bha ha ba pen ka ya ki exam mo ne dong de ya ka ki exam ku no ka school mo pule ka kot mo kum an sana kum ga mo pule ka
topik sains and base mo te huntu ala se laban mak itu ki example jong acid kong ki hydrochloric acid kong ki HCl kong ta ter to ki ne pe ki ni ka jing mun toy jong ka SQ3R mo ka jing mun toy ka bangi yo na ki ka rukum pule mo te ka kaban kong long ya ka jing pule ka ba singu thu tang ban ken mau te ka ta kalong ka ba kodor bha mo bangi habongi pule ka umte bangi pule tang su thu an ringin kam ban ken mau kabar bat ken shot ban pule daka jing perkat kemut apa lese ko ba pule ka bangi pule ka tam ba de ki jing pule taka exam no ban pule bet taka jisku thu terbalik ang penjam ya kijing tre sitam haba pule temut abangi pule taka jisu thu tengi pen duna kan kijing sitam apa pule mo ka khamsuk taka basau pat pen klan kijing kan mau mo barobar ngi abangi kena school kino ki ba pule kidon be taka jing jing thrang jong ki kin ban khan kan ka memory kijing ken mau te hangne to kani kan barni ko kadika MCQ mo te hangne ngal bakla tai to ga kini ki MCQ ladin mo ban ko kadai ka pertai jong ka SQ3R kadai ban non kam haka hanne ka jubab kadika nomor C mo ka jing pule tentu ai option ka jing keren jing tho ka jing pule ka jing keren bat tho hanne kadika jing pule te ka arpat jong haka survey step kakam pha ka ba konstan ka deban kong ba nomor ek ong pule bnya ya ka artikel bi ka kmi shwa ya ka head word caption intro ka ba la ba si ka copy ya ka paragraph badi kumtam ka jom ka dikan nomor b kmi shwa ya ka head words captions intro te tongin ne pe ka balai ong haka question step day ban tu ka jupap kadai nomor C mo te kadika kli ya kijing kli naka heading ta ini pe saka nomor sau ong haka read step p day ban hantu ka jawab kadika nomor B pule naka benta banwat jupap yaki jingkeli taka bastan pat ong haka aka research step kamut khana ya ka benta bala pule ha laka tin mo tengin pe saka bandre ko ang step bakhatu haka SQ3R ka de ka review te kuma bhai ka ni ka SQ3 kilaban wan ya phi ki kumki MCQ question mo kilaban pha arrange ya phi mo ban ko ka de ka survey ar ka de ka question ta kini ki ar kini ki latil ki ar kide ki ay mo kan laban wan shwa ka read ni ka research ka review mo kilaban wan kum kita ki jingkili mo tapi kan mau bhai kini ka ban arrange bhai kini ka SQ3R temper kong ka jing step khadu joka haka SQ3R ka deka read review recall reflect ni ka deka joka ka deka review teka banyo ka ka jing tumu ba konstan jong ka SQ3R ka dek no ban pentik kena ban kham suthu bat ken mau bha mo kemo bhai kata ka deka ban pentik kena ban kham suthu bat ken mau bha teka number prak ong haka review step ka benta pa pi le te hane ka juba padikan barbi kemau biang bat pej biang iki jingkeli te ketongin pikan bakhandai ongka SQ3R ka yarap shisha yaki kena ban hane ka juba padika nomor C pen kemau bha ya ka benta ba la pule te bakhar wai pat ka SQ3R ka deban penankam kam haka ane juba padikan barbi reading comprehension kemut tang kini kindat be dewat ka SQ3R te ngathrai pi kam yo hi idea kniat apa debat kan ka topik te tang kini mo te kuble shibun